Ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ha ka 29 tarik Nohprah 2023, ka la ong ba shen ka jylla kan sa ïohi ïa ka jingïaleh hapdeng ki trai jylla bad ki briew kiba shu wan buhai shnong ha kaba ïadei bad ka jaka bad ki kam ki jam, ïa kaba la pynpaw bad kynnoh ba kane ka paw tyngkreiñ na ka jingbym lah treikam ka sorkar jylla wat tang ban pynïaid ïa ka karkhana pynmih dewbilat kaba la shakri da ki phew snem, ka Mawmluh Cherra Cement Limited lane ka MCCL, kaba ka sorkar ka la pynbna ba kan sa khang khyrdep noh shen. Lyngba kane ka paw ba ka jinglong jingman jong ka jylla kaba la dep ruh ban shah pynman kum ka jylla kaba ar ha ka jingduk hapoh ka ri India bad ruh ha ka ïoh ka kot. Haba ban halor ka jingeh jong ka jylla, ka kyrwoh na u General Secretary ka HNLC, u Bah Sainkupar Nongtraw, ka ong ruh ba ka jingdon jong ki samla kiba don hapdeng ka jingkhih khuslai bad ka jingbitar khlem pep kan sa don ka jingïaleh pyrshah sorkar, bad kane kam dei na ki briew kiba duh ïa ka mon laitluid, hynrei ka jingshisha ka dei ka jingbym don bam. Ha kawei ka liang, ka Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ka la ong ba u Bah Givin M Mylliem, MLA ka Sohra Constituency, u dei ban shim ïa ka jingkhlieh bad ïeh noh ïa ka kam MLA lada ka sorkar jylla ka ïaid shakhmat ban khang ïa ka karkhana pynmih dewbilat ka Mawmluh Cherra Cement Limited, MCCL. Nalor kata, ka kyrwoh ka la ong ba lada u Bah Givin u kyntait ban hiar shuki hi da lade, ka Council kan sa leh da ka kam bad kumba u MLA ka Sohra lem ka sorkar ki tep im pylleng pylleng ïa ka MCCL, kumta ruh yn hap shim da ki sienjam ba tyngeh kumba shim ïa ki nongshet kylla.